Kum shi bynta ban ai mynsiem ïa ki 11 ngut ki rangbah ki thei ïalehkai kiba la ïoh ïa ki jingjop ha ki jingïalehkai bapher bapher kaba dang shu pynlong shen ha ka Second North East Olympic Game 2022 ha nongbah Shillong. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District ka la mih shakhmat ban pynkup burom ha ka 10 tarik u Nohprah 2022 ha Sajer Hall, Nongpoh. Ka Synjuk ka la pynkup burom kyrpang ruh ïa i Kong Margaret Pathaw, ka nongjop ha ka World Arm Wrestling Championship kaba la long ha ka ri Turkey. Ha kane ka sngi la don lang i Bah B.B. Makdoh, u President kane ka Synjuk, Bah P.B. Saliang, u Secretary kane ka Synjuk, Bah Marcus Martin, President ka HNYF Northern Region, Bah Rocky Kylla, i Bah Gilbert A.L. Marshillong, DSP Traffic Ri Bhoi, uba long kum u kongsan ha kane ka sngi, bad kiwei kiwei ki riew rangbah kane ka Synjuk. Discipline ba ngim dei ban ïeh noh tang shipor, hynrei ba ngin tur shaphrang haduh ba ngin da ïoh ban kheit ïa u soh ka jingjop ha kum ki national level bad ha ki international level. Namar ngi peit mynta ïa ka sorkar ka la ai ka jingïarap shibun ka jingkyrshan na bynta ki nongïalehkai bapher bapher. Kum mynta shu shim noh ïa ka nuksa jong nga, ka la dei ka por kaba nga ïoh ïa ka long kum ka pay off ïa nga, ka long kum kaba ka sorkar ka siew ïa nga ïa kaei kaba nga la trei shitom. Te la long ruh ïa phi kumjuh kum ka jingkamai, ym tang ba phin shu ong ba phin paw, hynrei lyngba ki jingjop jong phi bapher bapher phi lah ban ïoh ïa kata ka jingkamai. Kumba ka sorkar mynta ka la pynmih ka scholarship ban siew na bynta ki Olympic Game bad ki non Olympic Game, ki don la ka jong ka jong ka Kata ka talent kaba ki don ka shu jah noh bad ka shu kut noh tang kumto. Hynrei kine ki sngi kiba mynta ngi don kine ki social media, ngi lah ban ïohi lyngba ki lad pathai khubor, lyngba ki social media, ïa ki jingwanrah burom ka jong ki, ïa ki jingtrei shitom ka jong ki. Te khyndiat shi ktien ar ktien ha kane ka por ban ïoh ïa ka nam ka burom ka dei ka jingtrei shitom ka jong phi shimet miet. Ym don ba lah ban ïarap ïa phi, hynrei dei ka jingtrei shitom ka jong phi. Kiba don ka sap ka talent ban ïalehkai football, ka dei ka jingtrei shitom ka jong phi. Kiba don ka sap ka talent ban ïalehkai ha kino kino ki activities jong ka sport, ka mut dei lem bad ka jingtrei shitom ka jong phi. Phi hap ban pynlut ïa ka por, phi hap ban pynlut ïa ka bor ka jong phi ban khlad ban practice. Namar ka don ka ktien kaba ong, practice make a man perfect. Te namar kata, da ka jingtrei shitom ka jong phi, da ka jingïaleh shitom ka jong phi ban khlad ban pynlut ïa ka por, khamtam ki khynnah ïalehkai sport kumba ngi tip, phi dei ban biang ka rukom thiah, ka por thiah, ka rukom bam, ka rukom dih bad kumta ter ter. Te ha kine ki sngi kiba mynta lyngba kane ka jingïalehkai bha ka jong phi, ka jingwanrah ka jong phi, ka jingkhur ka jong phi ki tamam kiba ha rukom lyngba kane ka North East Olympic Game kaba long hapoh Meghalaya, ka la wanrah sha ka nuksa bad ka jingshai kaba shai kdar, kaba shai ka sngi. Na ka bynta kiwei pat ki samla ki don ha ka dong Ri Bhoi ka sngi. Namar kane ka jinglehkai sport kan ïarap ruh ïa ki khun samla ka jong ngi ban lait na ki kam sniew kam snieh. Kumba ngi ïohi mynta kiba bun ki samla ki la ngop ha ki jingmlien kiba sniew, kiba harum lang, kiba ngim lah shuh ban jer da u khlieh briew jong ngi. Te lyngba kane ka nuksa ka jong phi ka long ka khubor na ka bynta ka jong phi, namar ba uwei pa uwei ka briew ki don la ka jong ka jong ka sap, ki don la ka jong ka jong ka talent. Kaba ngi donkam ka long ba ngin focus, kaba ngi donkam ka long ba ngin pyndonkam hok ïa ka sap ka talent kaba U Blei u la ai ka jong phi. Namar tang ka kam government ba lah ban ai jia ïa phi. Hynrei kumba long mynta, kam dei shuh mynta. Mynta ka pyrthei ka mareh ka pher, ka state ruh ka la shim interest bha mynta ban pynkiew ïa ka liang sport mo. Kumba phi i mynta ruh, kine ki riew rangbah hangne mo, ki pynlong ïa kane ka program ban ai mynsiem ïa phi. Te nga ruh na ka liang jong nga, nga ai ka mynsiem ïa phi, phi dei ki briew ba la U Blei u la ai ka sap mo, ba phin lehkai sports ha ki bynta bapher bapher jong ka sports. Te phi dei ban trei shitom, phi dei ban don, la don pat ka focus, phi dei ban don ka determination mo, ba phin nang kiew shuh shuh ha ka jinglehkai sport jong phi. Peit ka nuksa jong i Kong Pathaw mo, ba dei nongkmie. Ha ka imlang sahlang jong ngi te bun ngi sha ïohsngew mo, ba ki ong, oh, sa la ïoh lok te la kut ka jingim mo, la kut. Hynrei kam dei kumta, kam dei kumta, i kong i la proof ba kam dei kumta. Hooid, nga sngewthuh ka jingmut kam ka jong i mo, kum i nongkmie, don ki khun, hap peit ki kam lajong, hap peit ki kam ïing kam sem, kam dei kaba suk, kam dei kaba suk da lei lei ruh. Hynrei wat la katta ruh, lyngba ka jingtrei shitom jong i, lyngba ka jing support lang jong i briew jong i, la lah shisha ban wanrah ïa ka burom ha ka international level, ha national level. Te nga ruh nga sngewkmen haduh katta katta, nga sngewsarong haduh katta katta ban don bad phi, ban witness ïa kane ka facilitation program ka jong phi, bad nga ai ka kyntien kynwok kynrem ïa phi mo, baroh kine ki 11 ngut players ruh, ba ha kawei ka sngi ngin sa ïohsngew ïa ka nam ka burom jong phi, ha kawei ka sngi phi phin long kita ki khlur nongïalehkai jong ka jylla ka jong ngi, jong ka ri ka jong ngi.